Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilonggi khubor bamta kasmi. Menta kasmi umantri rangba kajilau Conrad ki sangma ula IT ki smartphone chikinong tray aganwadi haga program kabala pelong Hasin George Higher Secondary School Hasamandan East Garo Hills. Hagani kasngi lawan baneshim benta de kinong tray jong ka aganwadi na ki benta ba pher jong ka East Garo Hills ki bala yo priang ya ki smartphone. Hagani kasngi la don nangdu Ministry Katnat Social Welfare uba polling do bat ka Ministry Katnat PHE kam Marcus Marak. Ministry rangba ka jilla u Conrad sangma habakran hagani kasngi ula ong ba ki smartphone kin tiu ya ka jing tray kam bar ka jing shakri jing nong tray aganwadi. Katnat jong ki kan theh bar ki khna kalabe tingka ndriu klur tingka ban thiet ya ki ndriu hajar shispa ndriu pho artli ki smartphone na ka benta ki nong tray ka bakar shan ya ki haki kam ba kong san jong ki. Ki phone kin pendap ya kajing ye pher ha ka digital bat pen bhai kajing shakri ula ong. Umintri rangba ka jala open tip balabo ya ka poshan app ha ki smartphone ki bakinong tray ka aganwadi kin pendon kam ban bu jing tho ya ki data bat ki jing tip ban le ya ki wei pat ki kam reporting ban penti knai ka jing budin ka bakhamba bat ka jing pen tray kam ya ki scheme jing ya ram ha ka imlang salang. Ka mobile application ka penkala digital ya ki physical register bala pendon kam da ki nong tray agan wadi ka ba pen bha ya ki jing tray kam jongki kat ba kala ban petnya ha ka por ba shisha. Ula pentip rub on ai jing krishani ki nong tray agan wadi na ka bentaban but dien man ka por ya ka jing he jongki kena. Hadu rus nem karta da ka bathau ya ka jing drong bat jing kya. Jongki bat thep ya ki jing tip ha ka poshan tracker. Hagani ka program umintri rangba ka jila ula samru yaki IIT Innovation ECO H20 filter shaki aganwadi center da ka jingthu ban pinbyang ya ka umdi ka bakhot yaki khna agish nong nong kindong. Ula pliru ya ka ying thamai jong ka St. George Higher Secondary School Samanda da ka ba IT ya ka shaki khna school bat pin pau ka jingkermen bakan ai minsim ya ka jingnang jingstan ka jingthau bat ka jingroi. Ki khana school ka St. George kila yoru ya ka MTAPS Digital Learn Aid hagani ka program.